Bun sin kirang lekai ki bapau pati bakensai ha ka perthei henry hateng isya pat ka jing syet kala ha ka kenthei ha ka ba ha ka por bompoi berkat ki don pat ki bala persyang pantan syedin ya ka kar ke jongki lah to kane ka jasya mentaya Michael Olis lane ka ditang ke jing keno jong kane ka wei pat kenthei ka badai na Germany namar ka wei ka kenthei ka bakerteng ka Fatima san Brecha ka ba life house nem karta ka bade kenthei na kari Germany kala pentip pajba bakladon ya ka wei ka kun kenthei ka badang arab hobnai menta hak ba ukpa jong ka kun kenthei udai Michael Olis kata kamut orang likai jong ka France kane kenthei kale turu ba kale kendu bat ne orang leka jung kari France adu usnam arajar puar hak bakladon ka jinge dei bat u kumba arsnem hak bakat kum ka jinge thu jong kane kenthei kala ongpat ba kala armetno hadin artayu ba kale khatno bat Michael Olis hak bakat tes baro kapau ba kane ka kun kenthei kwadang arpusnem menta ukpa jung ka udai Michael Olis kat kum gi kubor ong ba Michael Olis ulah pediang da ka bakam ba kan ya kun ke badang arab hobrai menta kadi ka kun jong u ndri ulah kentai pat bani kendu batka bat sumar dalade ya kan ka kun kumta kan kenthei menta kata ka Fatima kat kum gi kubor kala ong bakam pat yo peding pisa jingrap ai na kaling jo Michael Olis kum ka jing sumar pan he pesan ya kan kun kepada arab benai menta kumta lah tu kene ke jingkam jong kene kenthei kepada kanong Germany ka Fatima ka de ke bahisian em ba kene ke kun kepada arab benai menta kupa jong ka udai Michael Olis kum taru tongen sanang ap ya ki wei pat ki khobor kepada pentikna khamtam ke ke jubab kepada nakaling jung Michael Olis un sajubab halor kene ke jingkam jong ka Fatima ku play sibun